Kawai ni kikin huan ke bang not ban not senyang dagi kamba bhash ke emlang saalang ke belatip gerteng kum ke caring cohorts. Ha ka khatlai trek uno opera arajar arpuar ke layo oban play perda ya kata masa telang ke belatip kum ke winter festival ke bela penlong khanang na ke benta ban penmi pisa ban kersha ni kijing don kam jong kawai ni kislam ai jing nang jing start kata ka Sati Raja Memorial Secondary School. Ya kani kata masa telang la play perda do ba don lang soklet ubala longkong san ha ka jingi don lang uba bipul thangkeu presiden ka RBYF uba Raja Brahma BDO ka umsning CNRD block uba Rocky Kela chairman ka umsning Town Dorbar ba Rocky Marwen rang ba asnong ka umsning proper B ikong balakentiu umba headmistress ka Sati Raja Memorial Secondary School kinong elam ka caring cohorts na do uba Sylvester Motho presiden Charles Kela general secretary bat kibe-kibe. Habakran kani kasngi uba Sylvester Motho uletho bayak ni kakenhun la seng da kishi paralok ki badon yang kajing angnuat ban chakri bat no senyang shik imlang salang ban pet ka khya ka shon ginong shong shnong bat gijing dan kam jom kislem ai jing nang jing start ha ka ba ha kani kakenti kani kakenhun klajet ban kersha ni gijing dan kam jong kani ka school ka badang dei ka wen gi school brang dan kam shibun gijing kershan kam tama ka be dei bat ki kamra kelas bat kibe-kibe. La ban kedau hang ni baka Sati Raja Memorial Secondary School kelas sedang yakan adok kesenam Arhajar Saw da uba Obi Rani bam kuah hendobar ublei ubderu nong yalam jong ka rawa uberen kejing angnuat ban pen priang ya kejing nang jeng start akathan umsning bat kumjo ban kershan ki hybrid ki bawan ki longyi ki baduk bat kani ke school ka dairu ka weni ki school ke belala ban pen mi ki rang bagi thai lakai sports ki bapau bat ki samla pule ke belapas bah haki kerdan baper Kaya kadau pelong yang ni kali kumjuk kabangi jiok jeng hikai nak kimi kipa nak kino hikai bagi kijongi nak kerman skam ba kino hikai jong ka school Sati Raja ru kiju ai ke nuksa kiju hikai ya ki samla ya ki kun ya one school hapo katai ka school bangin bot ya ke nuksa jong ki kheu barabor ngiju yo ka jing hikai bangi de ban bot ya ke nuksa jong ki kheu ngide ban long ki patre sistem kum patre ki kheu bat ngide ru ban ya long ki pateli para ban reu kum pateli ki kheu ha kano ke benta ka ba ki don kam ban ra ki jingbam ban sekir ya ka jingbam kin bam ha ka por ka ba ki mat ya ka jinge bat kum ju ngi ba habang yo ya ka jikai na kinoi kai ngiyo ya ka jikai na kimi ki pa ki jungi bangin bu bangin pek ya ke nuksa na kit kheu ka pelong yang ah ka por khna ngan long excited ngan itenat ladang ai kit kheu ki wan hing jonga ngong kini ki jat khnyang ki de ki benta ki bangiyo jing kai bangin long ki beteli ngi tenat ye ki Henry pause email jonga lani log jonga iproj no da uchok uba kerteng Laksman Rekha habang akeli habang ba nadu ki por kena ngiyo ka jikai bangin but ya ke nuksa ki khiu bale ba phimsa banrong ya kini ki khiu haying sijja ki jungi imsem lakut tangata laram dan chok ibar bat dau shermet bat kumju laram la tekam shu shermet lakut na kabor ngai larabun itium kluit antara tanam ke isate chau peniap lut borok git kiu habang iyo ka jika bagin but iki nuksa ngilong very excited bangin pai git kiu ngada kali pa dia email balai pa peniap no daga pathe kluit yakini git kiu bagi wandrung haki ngijungi iyong ba but ya ka nuksa jongki Henry wan ailat yaki bakin rung hakayi kiseng balang ngilong kumju ngimsem lalong kita ki samla ki nongelam dan ki seng bahalang ki bangyong tangisi dekar ngimju yang akan nongrem ban suang tangisi dekar ngiyong ikwa ban prut ya ulan bakin kut no tang hai benta ka bakila bandon ngin bot ikin nuksa ka jungki ya kai ka bagi gila